A very warm welcome to each and every one of you who join us this morning to worship the Lord together, and most of all, to hear from the Word of God. Nga pdiang sngewbha ïa iwei pa iwei kiba don bynta lang ha kane ka step ban ïa shakri ïa U Trai, ban ïaroh ïa U Trai, bad khamtam eh ban ïohsngew na ka ktien ka jong U. Bad shuwa ba ngin leit sha ka jingshakri jong ngi ïa U Trai, ngan pule na ka Salm kaba 130 kaba ong. I'll read from the Word of God from Psalm 130, verse 5. I wait for the Lord, my soul waits, and in his word I put my hope. My soul waits for the Lord, more than watchmen wait for the morning. More than watchmen wait for the morning. O Israel, put your hope in the Lord, for with the Lord is unfailing love, and with him is full redemption. Psalm 131, verse 3 says, O Israel, put your hope in the Lord, both now and forevermore. Nga khmih lynti ïa U Trai, ka mynsiem jong nga ka khmih lynti. Bad ha ka ktien jong U nga kyrmen. Ka mynsiem jong nga ka khmih lynti ïa U Trai. Khamtam ïa kaba ki nongap ki ïa khmih lynti ïa ka step. Khamtam ban ïa ki nongap ïa ka step. A Israel, to kyrmen ha U Trai, naba ha U Trai ka don ka jingisynei, bad ka jingpynim kaba kyrhai ka don ha U. Ko Israel, to kyrmen ha U Trai naduh mynta bad haduh bymjukut. To ngin pynim ha ka jingduwai. Let us pray. Almighty Father, we come this morning. O Lord, as we heard from the Psalm, that our hope is in you alone, O Lord. O Lord, we put our trust, O Lord, in all things that surrounds us, in all things that happens, O Lord. Lord, we know that you are Lord of Lords and the King of Kings, O Lord. That everything bow down at the feet of Jesus, O Lord. Lord, we thank you, Lord, that we serve a mighty, almighty God, great and gracious, almighty God. And our hope is in you, O Lord. Our hope is in you, O Lord. That we need not fear, we need not despair. But yes, Lord, as each passing day goes by, O Lord, strengthen that our hope will be in you, O Lord. Ko Trai, ngi duwai ha kane ka step, ko Trai, ba ka jingkyrmen, ba ka jingkhmih lynti kan long tang sha me, ko Trai, ha kane ka step. A Trai, kiei kiei ki long ki jingkhih win, hynrei ko Trai, ngi long kiba jai jai ha me, ko Trai. Namar ka jingshaniah ka jong ngi ka long tang ha me, ko Trai, ba ngin ym khih khuslai, ko Trai. That we do not despair, O Lord. Hynrei ko Trai, ba ngi pyndem ïa lade, ba ngi shaniah tang ha me. Bad me, tang ha me, ko Trai, ka jingkyrmen ka long ka jong ngi, ko Trai. Ai nguh ïa me, ko Trai, kane ka step ngi ïoh ban shakri ïa me. We thank you, Lord, that we can serve a mighty God. Lord, accept our praise and our worship this morning, which comes from the depth of our hearts, O Lord, in gratitude for the Lord that you are, O Lord, to each one of us. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. We have with us the Judah Ministry. They will lead us to the throne of God as we join them to worship the Lord together. Nga pdiang sngewbha kane ka step ruh ïa ka Judah Ministry ki ban ïalam ïa ngi ha kaban ïaroh bad pyndon burom ïa U Trai da ka jingïaroh bad ki ai nguh ki jong ngi. To ngin ïa don ryngkat bad ki ha kaba ngi leit ban ïaroh ïa U Trai. We offer our lives to you, Lord God. There's no one else who deserves. Only you. Only you. Yes, Lord. All that I am, all that I have, I lay them down before you. wishes and dreams that are yet to come true. And all of my hopes, and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you. As pleasing, Lord, I offer, Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. We offer our lives, Lord God, as living sacrifices to you, Jesus. Yeah. We worship you, Lord. Oh, Lord, come and have all of us. Come and take all of me. Oh, I give everything that I have. I give everything to you, Jesus. You deserve my life. You deserve my life, Lord. Oh, I worship you, Jesus. I'm coming back to you, Lord. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about, I'm coming back. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. See, when the music fades, when the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper, you search much deeper within. Through the way things appear, you're looking into my heart. I'm coming back, I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Yes, Lord God. It's all about you, Lord. We say, King of endless worth, King of endless worth, no one you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you. Oh, I'm coming back, yeah. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. Oh yes, Lord, it's all about you. It's not about us, Lord. We're coming back to you, Jesus, to worship you, Lord, to give you all that we have, all that we are. Oh, we sing, it's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you. It's all about you. It's all about you, Jesus. It's all about you, Lord. It's all about you. It's all about you. It's all about, oh, I'm coming back. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Lord. I'm coming back. I'm coming back to the heart of worship. And it's all about you. It's all about you, Jesus. And I'm sorry, Lord, for the thing I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. It's all about you, Lord. Oh, we're coming back to the heart of worship. Coming back to you, Lord, to worship, to give our lives to you, Lord God, as living sacrifices. Oh, we worship you, Jesus. We worship you, Lord God. We offer our lives as living sacrifices to you and to you alone, Lord God, as worship to your name. May it be like a sweet aroma to you alone, Lord God. And may you find pleasure in everything that we do, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I hope each one of you must be waiting eagerly for the most important part of our service today, that is to hear the word of God. And we have it in our midst, Presbyter E. Shabong, who will give us the word of God. It's my pleasure to welcome Presbyter E. Shabong. Bad nga kyrmen ba baroh na phi ngi la ap da ka jingkyrmen bad jingkhmih lynti ïa kane ka step ha kaba ngin ïoh ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad nga khot sngewbha ïa Presbyter E. Shabong ban ïasam ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Trai ha kane ka step. Greetings to you all in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ka jingkhublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor jong U Trai Jisu Khrist. We are living in strange times, difficult times. Ngi im ha ki por kiba eh. We have so many challenges to face. Ngi don shibun kita ki jingeh ba ngi hap ban ïakynduh. Many normal things are not normal anymore. Bad kiei kiei kiba ju biang ju beit mynta kim long shuh kumta. In a time as this, we have the tendency to get distracted from our main focus. Kum kine ki por ka don kata ka jinglong jong ngi ban shah ïalam bakla na kata kaei kaba ngi dei ban pynneh den ka jingmut jong ngi. But it's important as believers that our hearts should not be divided. Hynrei ka long ba donkam kum ki bangeit ba ngin ym long ki briew ba don ar jingmut. That's why the psalmist says in Psalm 86 verse 11, Na kata ka daw u nongthoh Salm u ong ha ka Salm lynnong ba 86 dkhot 11. Teach me thy way, O Lord. To hikai ïa nga ïa ka lynti jong me, A Trai. I will walk in your truth. Ngan ïaid ha ka jingshisha jong me. Unite my heart to fear thy name. To pynïasoh lang ka dohnud jong nga ïa ka ban sheptieng ïa ka kyrteng jong me. It's important to have that singleness of heart in our life. Ka donkam ba ngi ban don kum kata ka dohnud, ka jingmut ha ka jingim jong ngi. There are few examples in the Bible I would like to share with you. Don katto katne ki nuksa na ka ktien jong U Blei ba nga kwah ban ïasam bad phi. Let's start with King David. To ngin sdang da kaba peit shaphang u Syiem David. David was a shepherd, a warrior, a king, and a prophet. U David u la long u nongap langbrot, u long u syiem, u long uta u nongïathuhlypa, u nongïaleh thma. All along, he was a busy man. Wat u long u briew ba bun kam bha. He had many challenges and distractions in life. U don shibun kita ki jingeh ki jingim bad kita ki jingshah ïalam bakla ka jingmut jong u, ka jingim jong u. But his heart was never divided. Hynrei ka dohnud jong u ka neh den, ka jingmut jong u ka neh den beit. He focused on the most important thing in life. Bad u pynneh den ha kata kaba donkam tam ha ka jingim jong u. That stabilized his life. Bad kata ka la pynskhem bha ha ka jingim jong u. In Psalm 27 verse 4, Ha ka kitab Salm lynnong ba 27 dkhot ba 4. He says, "One thing have I desired of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple." Ïa kane kawei nga la kyrpad na U Trai, ïa kata ngan ïa wad, ba ngan ïoh shong ha ka ïing U Trai baroh ki sngi ka rta jong nga, ïa ka ban khmih ïa ka jingitynnad U Trai, bad ban ïa kylli ha ka temple jong u. There is only one most important thing that David desires from God. Don tang kawei kaba donkam tam ba u David u kwah na U Trai. He has to do many things in life. U donkam, u don ban leh shibun kiei kiei ha ka jingim. But one important thing is his main focus. Hynrei ka don kane kaba donkam tam, ka dei kata ba u pynneh den ka jingmut jong u ha ka. He always goes to God with a singleness of heart. U ju leit sha U Blei da kata ka dohnud ba long shisur beit. You know, if you are asked a question, Phi tip lada la don ba kylli ïa phi ka jingkylli, what is that one thing that you desire most? Kaei kata kaba phi kwah eh? I know most of you will have different, different answers. Nga tip ba bun na phi phin don ki jong ki jong ki jubab. And David here give the answer to God. Ba u David hangne u ai ka jubab sha U Blei. Imagine if you just ask God correctly one thing, He is ready to give you an answer. Shu mutdur ba ngin leit sha U Blei ban ai ka jingkylli sha u, bad U Blei un ai ïa ka jubab ba dei eh. He will say, "Okay, ask me one question and I will give you an answer." Bad un ong ïa ngi, kylli kawei ka jingkylli ïa nga bad ngan ai sha phi ka jubab. When God asked Solomon that question, Haba U Blei u la kylli u Solomon kata ka jingkylli, Solomon asked for wisdom to rule God's people. U Solomon u pan ka jingstad ba un synshar ïa ki briew jong U Blei. God liked that answer. Bad U Blei u sngewtynnat kata ka jubab. But I think he liked David's answer even more. Hynrei nga tharai ba u kham lah, u kham sngewtynnat ka jubab u David shuh shuh kham tam. The one thing that David wants is this. Bad kata kawei ba u David u kwah ka long kane. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ba ngan ïoh shong ka ïing jong U Trai baroh shi lynter jingim jong nga. To gaze upon the beauty of the Lord and to seek him in his temple. Ba ngan ïohi, ba ngan khmih shen sha kata ka jingbhabriew jong U Trai, bad ban shong kata ka ïing jong u. This was the one thing David wanted at all costs. Bad kane ka dei kata kaei kaba u David u da kwah eh. This is one thing he says that I have especially desired. Bad ka dei kane ba u David u ong ba nga da kwah eh ha ka dohnud. That is my constant wish. Bad kata ka dei ka jingkwah jong nga kaba don beit hapoh jong nga. In fact, in the previous Psalms before this, Ha kito ki Salm ba shuwa ïa kane, he is so consistent, he speaks about the same thing. U ïai bteng kata, u kren kajuh hi. In Psalm 23 verse 6, he says, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." Ka Salm lynnong 23 dkhot ba 6 u ong, shisha ka jingbha bad ka jingisynei kin bud ïa nga baroh ki sngi ka jingim jong nga. And I will dwell in the house of the Lord forever. Bad ngan shong ha ka ïing U Trai junom. David's one thing is that I want to dwell in the house of the Lord forever. Bad kata kawei kaba don David ka long ba u kwah ban shong ha ka ïing jong U Trai junom. And also in Psalm 26 verse 8, Kumjuh kitab Salm lynnong ba 26 dkhot ba 8. He says, Lord, I have loved the habitation of thy house. U ong, nga ïeit ka ïing kaba me shong. And the place where your honor dwells. Ha ka jaka ba ka burom ka jong me ka don. I would say like this, this was David's pearl of great price. Bad nga kwah ban ong kumne, kane ka dei kata kaba u David u shim kaba long kordor eh na ka bynta jong u. Other things, if he miss also, there's no problem for him. Kiwei kiwei duh duh noh ruh um don ei ei ka shaphang kata. But this one thing, he is not going to negotiate. Hynrei kane kawei ba u David u kwah eh, um kwah kiwei, kwah eh tang kane. I believe David was speaking from his past experience. Bad nga ngeit u David u kren na kita ki jingïashem jong u ba mynshuwa. He was not seeking something that he had heard or read from others. Um wad tang kiei kiei ïa kiba u la ïohsngew kiwei lane u la shu pule. He is very passionate in his request. Ba kata ka jingkwah jong u kaba long naduh ka dohnud jong u. He has tasted and he has seen that the Lord is good. U la mad, u la shem ba U Trai u long babha. And now he's hungry for God. Bad mynta u thngan eh ïa U Blei, u siang eh ïa u. Nothing else will do. Ym don kawei pat kaba lah ban ïa kylliang bad kata. Everything is a poor substitute. Bad kiwei kiwei ki long kiba tad dor ha khmat kata. You know, when he says, "That will I seek after," Bad haba u ong ïa kata ngan ïai wad. That means, you know, that is the main object of his life. Bad ka mut kata kein kata ka thong ba u don ka jingim. That is something which he earnestly desire. Bad kata ka dei kaei ba u da kwah eh shisha shisha. Though there are other subjects of interest to him. Wat la ki don kiwei kiwei kiba u sngewtynnat. But for him, this was the top priority on earth. Hynrei na bynta jong u kane ka dei kaba khlieh tam kaba u buh ha ka jingim jong u. What is this one thing that David desires? Kaei kane kaba kawei kaba u David u kwah? To dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ba un ïa shong ha ka ïing jong U Trai baroh shi lynter jingim jong u. To dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ban ïa shong ha ka ïing jong U Trai baroh ki sngi ki jingim jong nga. When David talks about dwelling in the house of the Lord, Haba u David u kren shaphang ban shong ha ka ïing jong U Trai, he's not talking about being inside a building of worship. Um kren shaphang ba un don ban shong kata ka jingtei kaba ki briew ki wan ban ïaroh ban mane. Or in a church building. Lane ha kata ka ïing mane. He's talking about living in God's presence. U kren shaphang ban don ha kata ka jingdon ka jong U Blei. Or knowing God's daily presence in his life. Lane ban tip ba U Blei u don ha ka jingim jong u man ka sngi. To him, the service to God was not burdensome. Ïa u, ïa u David ban shakri U Blei kam long kaba khia, kaba ban khia. If we have to prepare ourselves for eternal heaven, Lada ngi donkam ngi ban pynkhreh na bynta ka bneng kaba bymjukut, we cannot think that the worship of God is tedious. Ngim dei ban pyrkhat ba kata ban mane U Blei ka long kaba thait. Now, this desire of David to be in God's presence Kane ka jingkwah jong David ba un don ha ka jingdon jong U Blei. It's not just God's presence. Ym dei tang kata ka jingdon jong U Blei. But he desires also to be in the assembly of God's people. Hynrei u kwah ruh ban don ha kata ka jingïaseng lang jong ki briew jong U Blei. The two go together. Kita ki artylli ki ïaid ryngkat ryngkat. Those who love God's presence also love gathering with God's people. Kita kiba ïeit ka jingdon ryngkat jong U Blei ki ïeit ruh ban ïadon ryngkat ki briew jong U Blei. That's why David says in Psalm 122 verse 1, Na kata ka daw David u ong ha ka Salm 122 dkhot ba nyngkong, I was glad when they said unto me, "Let us go into the house of the Lord." Nga sngewkmen haba ki ong ïa nga, "Ïa ngin ïa leit kiew sha ka ïing jong U Trai." So when David wants to be in the dwelling place of God, Te ba u David u kwah ban don ha kata ka jaka ba U Blei u shong. He wants God's presence. U kwah kata ka jingdon ka jong U Blei. And he wants to be in the gathering, in the assembly of God's people. U kwah ruh ban don ha kata ka jingïadon lang, ka jingïaseng lang jong ki briew jong U Blei. People who praise and worship God. Ki briew kiba ïaroh, kiba mane ïa U Blei. Even after the resurrection of Christ, Wat hadien kata ka jingmihpat jong u Khrist, we read how the disciples met in the temple praising God continuously. Ngi pule kumno ba kita ki synran Jisu ki la ïakynduh lang ha temple ba ki ïaroh ïa u Trai. We find that in Luke 24 verse 53. Ngi pule na kata naduh, ngi pule na kata na u Lukas 24 verse 53. Lukas lynnong 24 dkhot ba 53. David was probably on the run when he wrote the psalm. He was running for his life when he wrote the psalm. U David u dang phet na bynta ban ïoh lait da kata ka jingim jong u haba u thoh ïa kane ka Salm. He would have longed to be back in Jerusalem, in the city of David. U da kwah eh ban don ha Jerusalem kaba long kata ka dongbah jong u David. To worship with God's people. Ba un mane bad ki briew jong U Blei. The Bible says God inhabits the praises of Israel. Bad ka Baibl ka ong ba U Blei u shong ka jingïaroh ki Israel. So when we long for the presence of God, Te haba ngi kwah kata ka jingdon jong U Blei, we long also for the assembly of God's people. Ngi kwah ruh kata ka jingïadon lang, ka jingïaseng lang ki briew jong U Blei. Now we'll come to another question. Mynta ngan phai pat sha kawei ka jingkylli. Why did David long to dwell in the house of the Lord all his days? Balei ba u David u kwah ban shong ka ïing jong U Trai baroh ki shilynter jingim jong u? He gave to us two reasons for that. U ai ngi artylli ki daw na bynta kata. Number one, to gaze upon God's beauty, to behold upon God's beauty. Kaba nyngkong ka long ba un peit sha kata ka jingbhabriew ka jong U Blei. And to seek God, and number two, to seek God in his temple. Bad kaba ar ban wad ïa U Blei ha ka temple jong u. When we are talking about the beauty of the Lord, Haba ngi kren shaphang ka jingbhabriew jong U Trai, we are not talking about physical beauty. Ngim ïakren shaphang kata ka jingbhabriew kaba shabar. Because God is a spirit and he has no outward form. Namar U Blei u long u mynsiem, um don kata ka dur kaba shabar. And any physical form, you know, is not necessary for beauty. Bad kata kaei kaba paw shabar kam dei eh kata ka jingbhabriew. Music can be beautiful even though it has no physical form. Ka jingrwai, jingput jingtem kan long kaba sngewtynnat wat la kam don kata ka dur kaba paw shabar. The beauty of music comes through the, you know, through the orderly arrangement of musical tones. Bad kata ka jingitynnat jong kata ka jingput jingtem ka la pynshong bha, pynïakhleh bha ka mih nangta. The Bible says that God is a God of perfect order. Bad ka Baibl ka ong ba U Blei u long U Blei uba ka jingryntih ka long uba janai bha. So when we speak of God's beauty, Te haba ngi kren shaphang kata ka jingbhabriew jong U Blei, we speak about his character, ngi kren shaphang kata ka jinglong jong u, his attributes, kita ki jinglong kiba don ha u, his love, ka jingïeit jong u, his mercy, ka jingisynei jong u, his faithfulness, ka jingïaineh jong u, his justice, kata ka jingbishar hok jong u, his kindness, ka jingleh sbun jong u, his grace, ka jingaiei jong u. Everything that is beautiful. Baroh kita kiei kiba itynnad, ba bhabriew. Everything that thrills our being as human beings. Kiei kiba pynsngewtynnad, kiba pynkmen ïa ngi kum kita ki briew. God's character is always delightful. Ba kata ka jinglong jong U Blei hi ka long ba pynsngewtynnad, pynkmen. It's always attractive. Ka long ba barabor ba itynnad ban peit. It inspires us to greater love for Him. Ka ai mynsiem ïa ngi ba ngin kham ïeit shuh shuh ïa u. That delight in God leads us to worship Him. Bad kata ka jingsngewsih jong ngi ïa u ka ïalam ïa ngi ban mane ïa u. And to worship Him in spirit and in truth. Bad ban mane ïa u ha ka mynsiem bad kaba shisha. Do you delight in God? Hato phi sngewbha ha U Blei? Do you enjoy Him? Hato phi sngewtynnad ban leh kmen ha u? You know, God is always beautiful. Phi tip ba U Blei u long ba itynnad, ba bhabriew. His character is always beautiful and wonderful. Bad kata ka jinglong jong u ka long kaba itynnad bha. Everything is perfect with Him. Baroh kiei ki long ba janai bad u. You find the character of God in the Bible. Phi shem ïa kita ki jinglong jong U Blei na ka ktien jong u. You'll see that His beauty always increase. Phin ïohi hangta ba ka jingitynnad jong u, jingbabriew jong u ka nang roi, ka nang roi. That's why David called God in verse 1 of Psalm 27 that God is my light and my salvation. Na kata ka daw u David u ong ha ka Salm lynnong ba 27 dkhot 1, u ong U Blei u long ka jingshai jong nga, ka jingpynim jong nga. That light and salvation becomes the strength of his life. Ba kata ka jingshai, ka jingpynim jong U Blei ka long kata ka bor na bynta ka jingim jong u. As he gazed upon God's beauty, Katba u dang peit sha kata ka jingbhabriew jong U Blei, he becomes very strong. U nang Nang ïai pynkhlaiñ ïa u. He says, "The Lord is my light, my salvation, whom shall I fear?" U ong ba U Trai u long ka jingshai jong nga, jingpynim jong nga, ïa no ngan sheptieng. The Lord is my strength, whom should I be afraid? U Trai u long ka bor jong nga, ïa no ba ngan sheptieng. Now we'll come to another question. Mynta ngin ïa peit pat sha kawei ka jingkylli. How do you gaze or you behold God's beauty? Kumno ba phi khmih shaiñ sha kata ka jingbhabriew U Blei? You can find that in the Word of God. Phin shem kata ha ka ktien jong U Blei. You can find that in your prayer life. Phin shem kata ruh ha ka jingim jong phi, ha ka jingpynmih jong phi ïa ka ban duwai. In praise and worship. Ha ka jingïaroh, ka jingmane. In the fellowship of God's people. Ha kata ka jingïasyllok lang bad ki briew jong U Blei. Those are the places where you can gaze at God's beauty. Kita kine ki jaka ba phi lah ban khmih shaiñ sha ka jingbhabriew jong U Blei. We need to fix our eyes upon God like David. Ngi hap ban pyndep dien ki khmat jong ngi ha U Blei kum u David. We need to feast upon Him. Ngi dei ban khmih shaiñ bha ha u. We need to enjoy the sweet fellowship with Him. Ngi dei ban leh kmen ha kata ka jingïasyllok lang kaba thiang bad u. It is one thing, if you have it, you don't need anything more. Lada phi don ïa kata, phim donkam shuh kiei kiei pat. That's why one man wrote that the new person in Christ, the new creature in Christ, asks nothing of God but to enjoy God. Ba uta u briew u thoh ba kum uta u jingthaw thymmai um don ei ei ba un kwah, hynrei tang ba shu leh kmen ïa U Blei, ban leh kmen, ban enjoy U Blei. So David's one thing is to be always in the presence of God. Te u David kata kawei ba u kwah eh ka long ba un don ha ka jingdon ka jong U Blei. To be in the company of God's people. Ba un don hapdeng kita ki briew jong U Blei. And he always gazed God's beauty, you know, in prayer, in fellowship, you know, in worship. Ba u peit khmih shaiñ sha kata ka jingbhabriew jong U Blei, ha ka jingduwai, ha ka jingïasyllok lang, ha ka jingïaroh, ka jingmane. That becomes the strength of his life. Ba kata ka long kata ka bor ka jingim jong u. David also says that he wants to seek God in his temple. Bad David ruh u ong kwah ban wad ïa U Blei ha kata ka temple jong u. When David says that he wants to seek God, means he wants to inquire something from God. Haba u David u ong nga kwah ban wad ïa U Blei, ka mut u kwah ban kylli ei na U Blei. He wants to seek the will of God. U kwah ban wad kata ka mon ka jong U Blei. He wants to seek guidance from God. U kwah ban ïoh kata ka jingïalam na U Blei. And he wants to know more about God. Ba u kwah ban tip shuh shuh shaphang U Blei. That's why Jeremiah says, Kumta u Jeremiah u ong, "Let him who boasts, boast about this, To ai ba uta uba leh sarong to leh sarong ha kane. that he understands and knows me." Ba u sngewthuh bad u ithuh ïa nga. That he understands and knows me. Ba u sngewthuh bad u ithuh ïa nga. That is the declaration of God. Ba kata ka dei jingpynbna jong U Blei. We can boast about our God who is so great. Ngi lah ban leh sarong ban kop shaphang uta U Blei uba khraw bha. And David always boasts about God. Ba u David barabor hi u kren sarong shaphang U Blei. When he came face to face with Goliath, he always takes the name of the Lord of hosts. Haba u wan markhmat bad u Goliath, u shim ka kyrteng jong U Trai jong ki paid. He knows the God who is beautiful. U tip shaphang uta U Blei uba bhabriew. Hallelujah. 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 We should ask ourselves, why do we come to church? Ngi dei ban kylli lade balei ba ngi wan sha jingïaseng. Is just to complete a program? Hato ka dei ïa ngi ba ngin shu pyndep kita ki program jong ngi? Or just to meet friends? Lane ba ngin shu ïakynduh paralok jong ngi? Or to listen to the music or to the message? Lane ba ngin sngap kita ka jingput jingtem, lane ban sngap kita ka khubor? I think our purpose when we come to church is to see Him, to behold His beauty like David. Nga ngeit ba ka jingthmu haba ngi wan sha ka jingïaseng ka long kaba ngin khmih shaiñ ïa kata ka jingbhabriew jong U Trai kumba u David u leh. And to seek His will and His guidance for our lives. Bad ban wad ka mon jong u, ban wad ka jingïalam jong u na bynta ka jingim jong ngi. You know why David sought God this way? Balei u David wad U Blei ha kane ka rukom? He knows that because if this one thing is settled, U tip ba da kane ka biang, all the problems will be taken care by the one thing. Ba kiei kiei ki jingeh ki jingim yn sa pynbeit ïa ki baroh. That's why in Psalm 27, if you go to the next verse, verse 5, it says like this. Na kata ka daw ka Salm 27 ka dkhot kaba 5 ka ong. For in the day of trouble, he will keep me safe in his dwelling. Ba ka sngi jong ka jingeh un buhrieh ïa nga ha kata ka jaka shong jong u. He will hide me in the shelter of his tabernacle. Un buhrieh ïa nga ha kata ka jaka rieh, ka tabernacle jong u. And set me high upon a rock. Bad un kyntiew ïa nga halor mawsiang. David's confidence in God grew out of his worship. Bad kata ka jingsngew shaniah jong u David ha U Blei ka nang san ha kata ka jingmane jong u ïa U Blei. David trusted God that God would deliver him in the day of trouble. Ba u David u shaniah ïa U Blei ba U Blei u pyllait ïa u ha ka sngi ka jingeh jong u. Nowadays we are living in the times where we have so many surprises. Mynta kine ki sngi ba ngi im ki long ki sngi ba shibun ki jinglyngngoh ngi ïakynduh. We have trouble one after the other. Ngi ïakynduh jingeh kawei hadien kawei. We don't know what next will come to us. Ngim tip kaei kaban sa jia hadien pat. You know, that's why the book of James says that we should not boast about tomorrow. Na kata ka daw ka shithi u Jakob ka ong ngim dei ban sngewsarong ïa kaba lashai. But the day of trouble will never catch God by surprise. Hynrei kata ka sngi jong ka jingeh kan ym shu shem ïa U Blei kumto kum ban pynlyngngoh ïa u. Amen. Amen. You know, it will not surprise God at all. Kane kan ym pynphylla ne pynlyngngoh ïa U Blei. We can always trust Him. Ngi lah barabor ban shaniah ha u. And the next verse, verse 6, it says like this. Bad ka dkhot ba hynriew ka ong kumne. Then my head will be exalted above the enemies who surround me. Te mynta yn kyntiew ïa ka khlieh jong nga halor kita ki nongshun jong nga sawdong ïa nga. At his tabernacle will I sacrifice with shouts of joy. I will sing and make music to the Lord. Nga te ngan ainguh ha ka tabernacle jong u da ka jingkñia ka jingkmen, ngan rwai shisha keiñ, ngan rwai ïaroh ïa U Trai. David is already looking ahead for a celebration of victory. U David u la khmih lypa sha kata ka jinglehkmen ha kata ka jingjop. Yes, problems will come, but I will have the victory. Hooid, ki jingeh kin wan, hynrei nga ngan ïoh beit ïa ka jingjop. Hallelujah. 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 You know, David is always praised to God. U David barabor hi u shait ïaroh, u shait ïaroh beit ïa U Blei. Because he knows that God will take care of his life. Namar u tip ba U Blei un sumar ïa kata ka jingim jong u. That's faith. Kata ka dei ka jingngeit. My dear brothers and sisters, Ko ki hynmen bad para jong nga. In all these difficult times, Ha kine ki por ka jingeh, let us have the most important thing in life. To ngin don kata kaei kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi. Let us have the singleness of heart to go along with the one thing which is very important. To ngin don kata ka jingmut kaba tang shi jingmut ba ngin peit sha kata kaei ba ngin don ka thong ka jingim. You know, David is always confident about God. Phi tip, David barabor u don kata ka jingsngewskhem ha U Blei. He always wants the presence of God. U kwah barabor kata ka jingdon ryngkat jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. That's why the Bible says in Acts chapter 13 verse 22. Na kata ka daw Bible ka ong ha Ki Kam ki Apostol lynnong ba 13. Acts 13:22. Lynnong ba 13, dkhot ba 22. You know, the Bible says that God says, "I have found David, the son of Jesse, a man after my own heart, which shall fulfill all my will." Ba U Blei u ong, to nga la shem u David u khun jong Jesse, u briew ban pyndep ïa kata baroh ka mon jong nga. We need the singleness of heart to fulfill the will of God. Ngi donkam kata ka jingmut kaba long ka dohnud kaba shi jingmut ba ngin pyndep kata ka mon jong U Blei. God is so confident about David that he shall fulfill all my will. U Blei u don kata ka jingsngewskhem u David, ba u David un pyndep lut baroh ka mon jong u. That's why in the same chapter of the book of Acts, chapter 13, the Bible says, "For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep," means he dies. Bad kumta kajuh hi ka lynnong, Ki Kam ki Apostol lynnong ba 13, ba ka ong hangto ba u David hadien ba u la pyndep ïa kata ka jingthmu jong U Blei ka jingim jong u, u la thiah noh, lane kaba mut u la khlad noh na kane ka pyrthei. When our fundamental goal in life is fixed, Haba kata ka thong kaba long ka nongrim ka jingim jong ngi la pynskhem ïa ka, and we don't get distracted, bad ym don kata ka jingshah ïalam bakla, we can serve the purpose of God in our generation. Ngi lah ban pyndep ïa kata ka jingthmu jong U Blei ha kane ka pateng jong ngi. Okay, let's come to another man. To ngin ïa peit pat sha uwei u briew. And his name is Paul. Bad ka kyrteng jong u ka dei Paul. And if you look with me in Philippians chapter 3 verse 13. Lada phi phai bad nga na ki shithi sha ki Philippi lynnong ba 3 ka dkhot ba 13. It says like this. Ka ong kumne. "Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, one thing I do, forgetting what is behind and straining forward what is ahead." Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba la lah bat, hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. You know, Paul was telling that, you know, I want to get hold of that. For which Christ got hold of me. U Paul u ong ba nga kwah ban bat skhem ïa katai kaba U Blei u la bat skhem ïa nga. He want to fulfill the purpose of God in his life. U kwah ban pyndep ïa kata ka jingthmu jong U Blei ka jingim jong u. For that he says, but one thing I do. Na bynta kata ba un lah ban leh kata u ong nga leh kane kawei. I forget what is behind. Nga klet noh ïa kita kiei kiei ba shadien. And I go forward to what is ahead. Ba nga kner sha kita kiei kiei ba don ha khmat. Paul is not talking about salvation here. Bad u Paul um kren hangne shaphang ka jingpynim. But Paul is talking about growth and progress in his Christian life. Hynrei u Paul u kren shaphang kata ka jingnangsan ha ka jinglong jingim Khristan. How do we reach the goal that God has set for us? Kumno ngin poi ha kata ka thong ba U Blei u la buh na bynta jong ngi? We need to be honest with God. Ngi donkam ba ngin long beit ha khmat jong U Blei. We need to be honest with God. Donkam ïa ngi ban long hok bad U Blei. And we should admit like Paul. Donkam ïa ngi ba ngin ong kumba ong u Paul. You know, in verse 12 he says, "No, I have not already obtained this." Kumba u ong ha dkhot 12, u ong em ba nga la ïoh pdiang lypa. I have not been made perfect. Lane ym pat pynjanai ïa nga. But I press on. Hynrei nga beh shaphrang kein. I press on. Nga beh shaphrang kein. Brothers and sisters in Christ. Ko ki para ki hynmen ha U Khrist. You know, this man Paul had so many problems in his life. Une u briew u Paul u don shibun ki jingeh ha ka jingim jong u. He was a very busy man. U long u briew ba bun kam bha. He carried out so many missionary journeys. Ba u la pyndep kita bun bha ki jingleit mission jong u kylleng kylleng. Many times he was shipwrecked, he was stoned, he was imprisoned. Bad bun sien u la ïakynduh jingpait lieng, la shah lynthem maw, bad la thep ïa u ha ïing byndi. But he kept his eyes on God. Hynrei u la pynneh dien ki khmat jong u ha U Blei. We must keep our eyes on God. Donkam ïa ngi pynneh dien ki khmat jong ngi ha U Blei. You know, we should be like Paul, that we forget the past life. Ngi dei ban long kum u Paul ban klet noh ïa kata kaei kaba shadien jong ngi. Our past sins, our failures. Kita ki pop kiba mynshuwa, kita ki jingshah rem jong ngi kiba mynshuwa. We should forget also about our past successes. Donkam ïa ngi ban klet ïa kita ki jingjop kiba ngi ïoh mynshuwa. We must press on. Donkam ïa ngi ban ïa beh shakhmat. Christian life is not a game. Ka jingim Khristan kam dei ka kum kano kano ka jingïalehkai. It is always a race to run. Ka don kata ka jingïamareh, ngi donkam ban mareh. It demands the very best that is in us. Bad ka kwah na ngi, ka dawa na ngi kaba bha tam ba ngin ai. Paul says, "This one thing I do." Ba u Paul u ong ïa kane kawei ba nga leh. Sometimes as Christian we have too many things to do. Kum ki Khristan, teng teng ki don shibun kiei kiei ba ngin leh. That's why our lives sometimes are divided. Na kata ka daw ka jingim jong ngi ka la long na ar bynta. Sometimes we enjoy the things of the world. Teng teng ngi leh kmen ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. And the other part we try to live for the Lord. Bad kawei ka bynta bad ka jingim ngi pyrshang ban im na bynta U Trai. But the Bible says very clearly that we cannot serve two masters. Hynrei ka Baibl ka kren shai ka ong ngim lah ban shakri ar ngut ki kynrad. You know, we cannot start becoming ambitious for things of the world. Ngim donkam ban long kita kiba ïa beh ba ngin long ei ei ha kine kiei kiei jong kane ka pyrthei. Paul is telling that I, you know, I forget about the past. U Paul u ong ba nga klet noh ïa kata kaba shadien. I look ahead. Nga peit shakhmat. And in verse 14 he says, "I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus." Bad ka dkhot 14 u ong nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. The calling of God for our life is so important. Ba kata ka jingkhot jong U Blei, kata ka jingim jong ngi ka long kaba donkam bha. In 2 Timothy chapter 1 verse 9, the Bible says that it is a holy calling. Bad 2 Timothy lynnong ba nyngkong dkhot ba 9 ka ong ka dei ka jingkhot kaba khuid. In Hebrew chapter 3 verse 1, it says it is a heavenly calling. Bad Hebrew lynnong ba 3 dkhot ba nyngkong ka ong ba ka dei ka jingkhot kaba shajrong, ka jingkhot kaba shabneng. In fact, in 2 Peter chapter 1 verse 10, you know, it encourages us to give diligence to make our calling and election sure. Bad 2 Petros lynnong ba nyngkong dkhot ba 10 ka ong ba ngin pynthikna ïa kata ka jingkhot ka jong ngi, ngin sngewsem bad pynthikna ïa kata ka jingkhot jong U Blei ïa ngi. By being diligent. Da kaba ngi ïai minot hangta. So that we shall never fall. Na kata ka daw ba ngin ym hap noh. And Paul says in Ephesians 4:1 that we should walk in a manner worthy of the calling to which you have been called. Ba u Paul u ong Ephesus lynnong ba 4 dkhot ba nyngkong ba ngin ïaid ha kata ka rukom ïa kaba U Blei hi u kwah ngi ban ïaid, ha kata ka jingkhot jong U Blei ïa ngi ba ngin ïaid. This calling has so much hope. Bad kane ka jingkhot ka don shibun ka jingkyrmen. And Paul says in Ephesians 1:18 that it has, you know, the glory of his inheritance in the saints. Bad Ephesus Nyngkong 18 ka ong ka dei ka burom kaba U Blei u la buh lypa na bynta kita ki riewkhuid jong u. Hallelujah. Hallelujah. You know, brothers and sisters, each one of us, we have a calling from God. Ko ki hynmen para, uwei pa uwei, kawei pa kawei na ngi ngi don ka jingkhot na U Blei. That's why in Hebrew 3:1, I repeat again, you know, it says, "Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling." Na kata ka daw ngan ong biang sa shisien Hebrew lynnong ba 3 dkhot ba nyngkong, ka ong naba kumta ko para bangeit bakhuid ki nongïoh bynta na ka jingkhot ba kynja bneng. You know, that is a calling for each and every saved believer in Christ. Kata ka dei ka jingkhot na bynta uwei pa uwei, kawei pa kawei kiba ngeit kiba la ïoh jingpynim. This man Paul had so many problems in his life. Une u briew u Paul don shibun ki jingeh ha ka jingim jong u. But he never gave up. Hynrei um shim keiñ noh. He takes that calling of God very seriously. U shim kata ka jingkhot jong U Blei, u shim shisha shisha kata ka jingkhot U Blei. That's why at the end of his life, Na kata ka daw haba kut ka jingim jong u. In 2 Timothy chapter 4 verse 7, it says like this. 2 Timothy lynnong ba 4 dkhot ba 7 ka ong kumne. I fought a good fight. U ong kumne, nga la ïaleh ïa kata ka jingïaleh babha. I finished my race, my course. Nga la pyndep ïa kata, ïa la ka jingphet. I have kept the faith. Nga la ri ïa ka jingngeit. I think that should be all, that should be our purpose in life. Nga ngeit ba kata ka dei ban long ka jingthmu ka jong ngi ha ka jingim. I believe God has given us, each one, a saved, a born again Christian, a spirit to fight. Ba nga ngeit ba U Blei u la ai sha ngi uwei pa uwei ba la kha pat kata ka mynsiem ba ngin ïaleh beit. With Jesus, we can have the victory. Bad U Jisu ngi lah ban ïoh ka jingjop. We can finish our race. Ngi lah ban pyndep kata ka jingmareh jong ngi. We can keep our faith. Ngi lah ban bat ïa kata ka jingngeit jong ngi. Till Jesus come or till we go away from this world. Haduh ba U Jisu un wan lane ba ngi dei ban leit noh na kane ka pyrthei. So Paul has the one thing in his life. Te u Paul u don kawei kaba u don ha ka jingim jong u. He valued the calling of God so much. U ñiew kordor ïa kata ka jingkhot jong U Blei haduh katta katta. You know, in front of the King Agrippa, he said, "I was not disobedient to that heavenly vision." Ba ha khmat u Syiem Agrippa u ong, ngam shym long bym kohnguh ïa kata ka jingïohi, ka jingïohi kaba kynja bneng. We should have that one thing in our life that is so precious than any other thing. Ngi dei ban don kata kaei kaei ha ka jingim jong ngi kaba kham kordor ban ïa kaei kaei baroh. We should have our own spiritual ambition in life. Ngi donkam ban don kata ka jingkwah jong ngi ban poi sha kata ka thong kaba kynja mynsiem. God can deal different people in different ways. U Blei u lah ban ïaleh bad ki briew la ki jong ki jong ki rukom jingtrei jong u bad ki. He dealt with David in a different way. U ïaleh bad u David ha kawei ka rukom. Not the same way that he dealt with Paul. Um trei ha u David kumjuh kumba u trei ha u Paul. But all of them, they look to God. Bad baroh na ki ki peit sha U Blei. They have that one thing, the most precious thing, you know, that's what the most single and most important thing they always focus in life. Bad ki don baroh na kine kata kaba kawei beit ka thong ha ki, bad kata kaba ki pynneh dang jingmut jong ki ha ka jingim jong ki. We will see the last example. Ngin peit sha kata ka nuksa kaba khatduh. Many of us have heard about the story of Mary, Martha, and Lazarus. Ba bun na ngi lehse ngi la ïohsngew ka jingïathuhkhana shaphang ka Mary, ka Martha bad u Lazarus. They belong to one family, and Jesus, and they were very dear to Jesus. Bad ki ïadei kawei ka longïing bad u Jisu u ïeit bha ïa ki. And the gospel records about this family, you know, in many sections. Bad kane ka Bible ka ïathuh ïa ngi ha ki gospel, ha kiba bun bynta gospel shaphang jong ki. But one thing that is very, very typical of Mary is that she's always found at the feet of Jesus. Hynrei kawei kaba ngi ïohi kaba paw bha ka Mary ka long ba ka don barabor ha ki kjat jong u Jisu. In fact, the Jewish rabbis, they don't really normally accept a woman for a student. Ha jingshisha kine ki nonghikai jong ki Jiw kim ju sngewtynnat re ka ba kin hikai ïa ki kynthei. But Jesus delighted to teach Mary the word of God. Hynrei u Jisu u sngewtynnat ban hikai ïa ka Mary ka ktien jong U Blei. One time when he went to their house, Ha kawei ka sien ba u leit sha ka ïing jong ki. Martha was busy preparing a meal. Bad ka Martha ka bun kam ban pynkhreh bam. You find this in Luke chapter 10, verse 40 to 42. Phin shem kane Lukas lynnong ba 10, dkhot ba 40 haduh 42. So Martha was preparing a meal. Te ka Martha ka dang pynkhreh bam. She was doing the right thing because they have to eat. Ka leh kaei kaba dei namar ki donkam ruh ban bam. We have to eat and live to live. Ba ngi donkam ïa ngi ba ngin bam khnang ba ngin im. But she was so preoccupied with her work and her own burden. Bad ka la bun kam tang hangta, ka la khuslai tang hangta ïa kata ka kam shet. She ignored Jesus, her guest, and she was rude to her sister. Bad kam da shim khia than ïa u Jisu bad ka sngewdom ïa kata ka para jong ka. She was anxious and troubled. Ka long ba la pynkhih khuslai, ba la don kata ka jinglong ha ka. Even as she tried to serve the Lord. Bad katba ka pyrshang ban shakri ïa u Trai. Yet she was missing the most important thing. Hynrei ka la lait noh da kaei kaei kata kaba donkam eh. But Mary was occupied with Jesus. Hynrei ka Mary ka bun kam bad u Jisu. Mary was occupied with Jesus. Ba ka Mary ka bun kam ha kaba shong ki kjat u Jisu. But Martha was preoccupied with herself. Hynrei ka Martha ka bun kam bad ïalade bad ka kam jong ka. So when she was rude to her sister, Te haba ka la kyrni ktien kaba khor ka para jong ka. And Jesus lovingly said to her, "Martha, Martha, Ba u Jisu da kata ka jingïeit why you are careful and troubled about many things?" U Jisu u la ong, "Ko Martha, balei pha khuslai halor ki kam kiba pha dei ban leh?" But Jesus says also, "But one thing is needful." Hynrei u Jisu u la ong ruh, hynrei kawei kaba donkam eh. Mary had chosen that good part, Hynrei ka Mary ka la jied ïa kata kaba donkam eh. which shall not be taken away from her. Bad yn ym shim noh ïa kata na ka. My friends, Ko ki paralok jong nga, we should have the correct priority in life. Donkam ïa ngi ban don kata ka jingbuh beit kaba nyngkong ha ka jingim jong ngi. Yes, it's important to do something for Christ. Hooid, ka dei ba donkam ngin leh ei ei na bynta u Khrist. But it's also more important to do everything with Christ. Hynrei kaba donkam eh ka long ba ngin leh kiei kiei baroh ryngkat bad u Khrist. Amen. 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 That is the one thing, you know, that Mary, you know, she focused, and that is always to be at the feet of Jesus. Ba kata ka dei kawei ba ka Mary ka leh, ba kata ba kan shong ha ki kjat jong u Jisu. You know, Mary was working with Jesus, but Martha was working for Jesus. Ba ka Mary ka trei ryngkat bad u Jisu, hynrei ka Martha ka trei na ka bynta u Jisu. You know, what we do with Christ is more important than what we do for Christ. Kaei kaba ngi leh ryngkat bad u Khrist ka kham long, kham donkam ban ïa kaei ba ngi leh na bynta u Khrist. Because submission to Christ leads to obedience and service. Namar kata ka jingpynkohnguh ïa ngi ïa u Khrist kan ïalam ïa ngi sha kata ka jingpynkohnguh ruh ban leh ïa kaei ba u ong. So we see the three examples in the Bible. Te ngi ïohi kine lai tylli ki nuksan na ka Bible. David had one thing. U David u don kawei. That he earnestly desired from God. Kawei kaei ba u da kwah eh na U Blei. Paul had one thing that he earnestly desired from God. U Paul u don kawei kaei ba u kwah eh na U Blei. And Mary had one thing which is the most important thing for her. Bad ka Mary ka don kaei kaba donkam eh na ka bynta jong ka. This thing is more important than other things. Bad kane ka dei kata kaei kaba kham donkam eh ban ïa kiei kiei baroh. My brothers and sisters, Ko ki hynmen para jong nga. In a time like this, Kum ha kine ki por, each one of us should find, you know, what is the one which is most precious for our life. Wei wei ngi hap ban shem, ban wad, ban shem kaei kata kaba kongsan tam, kaba kordor tam ka jingim jong ngi. Or what is the one thing that we desire most in our life? Lane kaei kata kawei kaba ngi kwah eh ka jingim jong ngi. May God help us to be like David. To U Blei un ïarap ngi ban long kum u David. May God help us to be like Paul. To U Blei un ïarap ngi ban long kum u Paul. May God help us to be like Martha. To U Blei un ïarap ngi ban long kum ka Mary. Like Mary, sorry, like Mary. Kum ka Mary, un ïarap ngi ban long kum ka Mary. Then we can fulfill the will of God in our lives. Te kumta ngi lah ban pyndep kata ka mon jong U Blei ka jingim jong ngi. Then we can run the race, we can fight the good fight. Te kumta ngi lah ban mareh kata ka jingïamareh jong ngi, ngi lah ban ïaleh kata ka jingïaleh babha. And we can always keep our faith. Bad kumjuh ngi lah ban rikhop kata ka jingngeit jong ngi. And we'll always do the thing that is important for Christ, with Christ all the time. Bad ngin leh kita kiei kiba donkam namar dang bynta u Khrist, ryngkat bad u Khrist ha ki por baroh. Shall we pray? To ngin ïa duwai. Loving God, our Heavenly Father, U Blei ba ïeit, Kpa jong ngi ba ha bneng. You are our light, you are our salvation. Me long ma me ka jingshai jong ngi, me long ma me ka jingpynim jong ngi. In all the darkness in this world, Ha ka jingdum kaba don ha kane ka pyrthei, we need your light Ngi donkam ka jingshai jong me. and your salvation, Ngi donkam ka jingpynim jong me. so that we will not be afraid, Khnang ba ngin ym sheptieng. so that we will always be confident in you, O God. Khnang ba ngin don kata ka jingsngewskhem ha me, A Blei. That even the troubles of life, Wat la kita ki jingeh ha ka jingim, we can be sure like David that we can have the victory. Ngi lah ban long ba sngewskhem kum u David ba ngin tip ngin ïoh beit ka jingjop. Lord, I pray for each one who sees this program today. Trai nga duwai mynta uwei pa uwei, kawei pa kawei kiba peit kane ka program ha kane ka sngi. That Lord, you will unite their hearts with you. Ba Trai men pynïashoh ïa kita ki dohnud jong ki bad me. That they will have the spiritual ambition in life. Ba kin don kata ka jingkwah ba kynja mynsiem, ka thok ba kynja mynsiem ka jingim jong ki. So that they can run the race. Khnang ba ki lah ban mareh ïa kata ka jingïaphet thong. That is set for each one of us. Ïa kaba la buh mynta uwei pa uwei, kawei pa kawei na ngi. Give us the grace, O God. Ai ïa ngi ka jingaiei, A Blei. Let us not always remember the past. Wat ai, wat shah ïa ngi ban kynmaw barabor kiba la leit noh. Our past failures, our past sins. Kita ki jingshah jop ba rim jong ngi bad kita ki pop kiba ngi ju leh mynshuwa. Lord, we want us, Lord, to give, Lord, please give us the victory. Trai ngi duwai men ai ngi ka jingjop. In all these areas. Ba baroh kine ki bynta. So that we can press forward. Khnang ba ngin lah ban ïai beh shakhmat. To that heavenly calling. Sha kata ka jingkhot ba kynja bneng. To that holy calling that you have called each one of us. Sha kata ka jingkhot bakhuid ba me la khot ïa ngi iwei pa iwei. Especially in these last days, Lord. Khamtam kine ki sngi kiba khatduh, Trai. Help us always to look, to hunger after you, Lord. Ïarap ïa ngi Trai ba barabor ngin thrang bad ngin sliang ïa me. To do your will. Ban leh ka mon jong me. Bless each one of us, Lord. Kyrkhu ïa uwei pa uwei na ngi, A Trai. May this message today Ai ba kane ka khubor kane ka sngi inspires us kan ai mynsiem ïa ngi for a deeper hunger for you, God. Ba ngin ïoh kata ka jingthrang, ka jingsliang ba kham jylliew ïa me, A Trai. Because in you there is surety. Namar ha me don kata ka jingsngewskhem. There is guarantee only in you, O God. Ka don kata ka jingsngewskhem tang ha me, A Trai. That you will never leave us nor forsake us. Ba me men ym ïehnoh lane lyndet ïa ngi, A Trai. Lord, let there be a revival in this land, O God. Trai, ai ba kan wan ka revival ha kane ka ri jong ngi, Trai. Help us, each one of us. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei. To focus in life. Ba ngin don kata ka thong ka jingim. To focus on the most important thing that we need to do. Ba ngin pynïaid ïa ka jingmut jong ngi ha kata kaba donkam tam ïa ngi ba ngi dei ban leh. That we can have a part in that end time revival. Khnang ba ngin don bynta ha kata ka revival kaba khatduh. Bless each one of us once again. Kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei sa shisien pat. In Jesus' name. Ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Amen. I hope each and every one of you have been blessed today by hearing the Word of God. May you continue to be blessed throughout the week, and may you continue to receive God's blessing in your life, and stay blessed till we meet again next Sunday. Nga ngeit ba iwei pa iwei na phi, phi la long kiba la kyrkhu hadien ba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka step. Bad long kiba la kyrkhu, ba U Trai un don ryngkat bad phi ha ka taïew baroh kawei, haduh ba ngin ïakynduh pat ha kawei pat ka sngi ka jong U Trai, haba ngin ïoh ban ïakynduh lang, ban ïohsngew biang ïa ka ktien ka jong U Trai. And if there's any one of you who would like any prayer or counseling, we are very delighted to be of help to you. Please feel free to contact us in the number that is available on the screen. We are available to be of help to you, to be able to counsel, to be able to pray with you, so that we can share God's blessing with you. Lada don kino kino kiba donkam ïa ki jingduwai ne ki jingsyllok, long laitluid ban contact ïa ngi ha kine ki number kiba ngi la ai ha ka screen. Ngi long kiba la kloi ban duwai bad phi, ban ïasam bad phi ki jingkyrkhu ki jong U Trai lyngba ki jingduwai kiba ngi lah ban ïasam bad phi. To long kiba la kyrkhu. Stay blessed. God bless you.